KHADC hapok kajingan lam jong ba penyat sing CM kumu CEM kala sheme karai ban wat no de ki wei pat kilat granti khnang bakin yo ban pentre kam me ki ain ba sriem kong ka ILP kabanya dai kajing long kerpang joga jai benriu haba kran bakilat pathai khubor hadian kajingan lang jong ka executive committee deputy chief executive member ba pensngan NCE ulai thu ba kin wanra kajing kala haki an bat ki kendon baladon lepa irai jong ni executive committee ka ba ngai obang rai man ka sni tang ban betang lang ya ka i bala ong siam ka wei ga long ka sti kumti ka shim ka wei ga rai ka wei de ber ka jing jilei than ti ban bar ban wan rung hapo ka di ka si ga chungi bang ite bah ba ki sang balang boros kata ki saya fight ya ka ILP ban sif ya ka identity ka chungi dari pending ya kani hadu menta central government kampat le ina rem chungi kum ka state committee baka council nilarai ba hadin baka BAB klabun tali ki points ka bala boda kalian ka home ministry ka bakan simpor kandiat ina kalian chungi ngila rai ha state committee ba hakini ki a ki ba don pa ana fi kum ka ilaka administration kadon ka Appointment and Succession of Chief and Headman Act 1959 gidon ka KHDC Mlim Appointment of CM Deputy CM Hima Khairin Posri Hima Maharam Iwei lengba kini ki act ngin wanra ya ki amendment ki bayade bat ka umno karung kami de bandon ka jingkai bapiang kabamut habarung haka right ne haka hima kade bandon katu kat ne ki certain regulation ki baki hima ki haban teikam kat kum ki ain ki jongi habarung hasnong habashong hasnong pada video nong trei sorkat lane video nong trei bela dei bandon katu kat ne ki rukom teikam ki ba urang badong urang ba snong haban pendep kat kum ki ang ki rules ki liberation ki jongi barkani kani rap sibun na kabenta jongi ban check ya ka jingrum ke tap ka bagi ong influx hopur usam jongka district council ke jongi for example benta kumbasnong ada ka maintain ya ka village register let's say kalong mandatory bakawi pakawi ka snong ka di bantuan ya ka village register kanang ban sotu hang ni mano ki badiki nong snong ki bala pura hang ni mano hang ni ki bawa suwan tangkum ki level kenang ba lada hagawi ki department juga sarkar lada ki wan hang ni kum ki level kenum na ban issue kanu ka kenja jing pen shisha ndeken long purely tangkum ki level tenre lada nyem don ki an ki basai kan kampen sitom iki snong kum ban pentri kam bar kan kampen sitom ya ki board jong ka ain ya kabani trilang bat ni lada kam ka anya basai tadong ya rai ba yin wanra amendment hagini ki existing act and regulation kabaya day ban check akaji day bakaji influx hapo ka dikasi ke jomi